ka jingïaseng hapoh ka Balang Parish Mawlieh. Ngan pynsngew hangne shaphang ka history jong ka balang. Kane ka long ka history shaphang ka jingïaid lynti jong ka Balang Parish Mawlieh naduh ka 1 tarik u bnai ba ar, 1941. Ka jinglamphrang. Ka Balang Parish Mawlieh ka dei ka balang kaba don ha ka shnong Mawlieh, Raid Nongtluh, Ri Bhoi District, bad ka la ïoh ïa ka kyrteng Mawlieh na ka kyrteng jong uwei u maw uba heh bad uba ïasyriem thik kum ka lieng ne bot, uba don hapdeng jong ka shnong. Kane ka shnong ka jngai kumba 1 kilometer shiteng na Umden. Bad ka don hajan jong ka jingkieng Thweidang. Bad ka dei ruh kaba ïajan eh bad ka Balang Parish Langphadur. Ha kaba sdang, ki nongshong shnong baroh ha kane ka shnong ki dang long ki briew ki bym pat la ithuh ïa U Blei. Namar ba ki dang shah synshar ha ka jingdum, ha kane ka shnong ki dang don tang lai saw ïing bad baroh na ki ki dei kiba im ha ka shongsuk shongsaiñ. Ngi ainguh ïa U Blei ba dei da ka jingïeit bad ka jingaiei ka jong u ba ka khubor babha ne gospel ka la wan rung ha kane ka shnong. Kumta, dei da ka jingwan ïalap jong i Late Pastor Rajini Kharkongor na ka Balang Parish Mawlai Nonglum ha ka 1 tarik u bnai ba ar, 1941, ba la seng ïa kane ka balang. Ha kane ka sngi ki don lai ngut ki riew rangbah kiba la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ki dei ruh ki soh nyngkong jong ka balang. Kita ki dei i Late Tai Dkhar, ba ar i Late Win Trang, ba lai i dei i Bah Roju. Kine baroh lai ngut ki la shim ïa ka lyngkor kaba khia ban bud ryntih ïa ka jinghikai kiba ki la ïoh ban pynïaid ïa ka balang. Kumta hadien ba la dep ban seng ïa ka balang, ki la ai kyrteng da ka Balang Parish Mawlieh Nongtluh. Hadien katto katne snem, ki para bangeit na kane ka shnong ki la kynriah shnong noh sha Bleishah, lane ka shnong kaba mynta. Ki daw ba ki la kynriah shnong noh ka dei na ka daw jong ka jingwan lyngshop ka nemsniew bad ka bor mariang, ha kaba ju don barabor ka jingshah pynjot pynjulor ïa ki ïing ki sem na ka jingwan jong ka lyer Langthari bad ka ju rat ruh ïa ki tnum ïing baroh. Hynrei U Blei uba khraw, ha ka jingïeit bad ka jingisynei, u la plie ïa ki ïa ka lad bad ki wad ïa kawei pat ka jaka ba kin ïoh ban shong ban sah. Kumta, katto katne snem hadien, ki la wan ban shong ha ka shnong Bleishah, ka shnong kaba thymmai. Bad ki riew rangbah baroh ki la shim ïa kawei ka rai ban pynneh ïa ka kyrteng Mawlieh ha ka kyrteng jong ka balang. Namar ba ka dei kaba la seng nyngkong eh na Mawlieh. Kumta ka Balang Mawlieh ha kane ka shnong ka la nang roi kyrhai. Ki para bangeit kiba la wan shong shnong sha ka shnong Mawlieh Bleishah ki long kumne. Ba nyngkong u Klat Dkhar, ba ar Kerchak Tmung, ba lai Poju, ba saw Op Syngkli, ba san Will Trang, ba hynriew Sboit Trang, ba hynñiew Hangon Malai, ba phra Christ Im, bad ba khyndai Joel Khyndai. Kumta katba dang ïaid ki sngi ki snem, ka balang ka la nang roi ha baroh ki liang. La pynlong ïa ka jingïaseng kaba nyngkong eh ha ka snem 1952. Naduh ka sngi Saitjaiñ haduh ka sngi U Trai, kata ka 16 tarik bnai ba ar bad 17 tarik bnai ba ar, 1952. Bad kiba wan jingïaseng ki long na ka Balang Khrist Mawlai Nonglum, Mawkriah, Mylliem bad Smit. Ka Balang Mawlai Nonglum ka la buh ruh ïa uwei u nonghikai skul uba kyrteng u Bon. La siew ïa u ha ka dor 30 tyngka kum ka bai bam. Kumta katba dang ïaid ki sngi, kane ka balang ka la nang san ha ka jinglong doh bad khamtam ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Ka dei da ka jingïalam bad ka jingtrei shitom jong ka Balang Khrist Mawlai Nonglum bad ki riew rangbah na kane ka balang ba ka Balang Khrist Mawlieh ka la nang roi kyrhai. Kumta ka balang ka la ïoh shibun ki jingkyrshan ha ka jinglong ba kynja mynsiem, wat hapdeng ka jingtlot kiba bun. Ba dei da ka jingwan ai mynsiem bad ka jingkyrshan met bad mynsiem jong kine ki riew rangbah na Mawlai Nonglum. Ba nyngkong i missionary Philip Ho, ba ar Bah Krim, ba lai Bah Bon, ba saw Bah Ibudon, ba san Bah Heswen Nongbah, ba hynriew Bah Sebi, ba hynñiew Bah Binoy, ba phra Brother Fair, ba khyndai Brother Ris, ba 10 Sister Ris. Ka Balang Khrist Mawlieh ka la ïoh ruh shibun ka jingïarap bad ka jingkyrshan ha ka jinglong ba kynja mynsiem, ha kaba i missionary Late Dishington Sohkhlet na ka Balang Khrist Pangsiem Nongpoh i ju wan man ka por ban ïalap ïa ka gospel bad ban ai mynsiem ïa ki para bangeit kiba don hapdeng ka jingtlot bad ka jingswai ha ka jinglong ba kynja mynsiem. I missionary i ju wan ban sah miet naduh ka miet sngi Saitjaiñ haduh ka sngi U Trai ban wan ban ïalap ïa ka gospel. Dei da ka jingshimkhia jong i ba ka balang ka la nang san ha ki liang ba kynja mynsiem, ha kaba i ju wanrah ruh ryngkat bad ki briew ki jong U Blei wat naduh na bar ri, kata naduh na ri Amerika. Ka Balang Khrist Mawlieh Malaysia ka la nang roi ha ka jingdon jong ki briew bad ha ka jingim ba kynja mynsiem hapoh kane ka balang. Kine harum ki long ki longïing Khristan kiba bud bad kiba hiar pateng hadien. Kaba nyngkong ka longïing jong i Kong Nit Khymdeit bad i Bah Sang Syiem, ki khun ki long Shing Khymdeit, The Khymdeit, Khrok Khymdeit. Ba ar ka longïing jong i Kong Mer Khymdeit, u Thong Mani, ki khun ki long Jesrin Khymdeit, u Tim Khymdeit, u Jen Khymdeit, Telin Khymdeit, Belin Khymdeit. Ka longïing jong i Kong Klai Malai bad Alu Sungkli. Ki khun Late Plot Malai, Jros Malai, Cloris Malai, Dlos Malai, Sros Malai, Throt Malai bad Kros Malai. Ba saw ka longïing jong i Kong Krai Syiem bad i Bah Joel Khymdeit, ki khun Dlis Syiem, Thlis Syiem, Harris Syiem, Brolis Syiem. Ka longïing jong Kong Paul Trang bad Edian Kleiñ, ki khun Bled Trang, Heras Trang, Biwel Trang, Milias Trang, Dres Trang. Ka longïing jong i Kong Bian Tmung bad i Bah Ramseng Sakra, ki khun Ten Tmung, Clement Tmung, Lobren Tmung, Pren Tmung, Tien Tmung, Late Boi Tmung. Ka longïing jong i Kong Lisi Tado bad Bidar Trang, ki khun S Trang, Tes Trang, Sret Trang, Phreit Trang. Ka longïing jong i Kong Krol Trang bad Orbin Syngkli, ki khun Jarlet Trang, Swet Trang, Twister Trang, Kles Trang, Shida Trang. Ka longïing jong i Kong Wen Tumung bad Duel Kling. I Khun Elias Tumung, Das Tumung. Nangta ka longïing jong i Kong Maria Kling bad i BC Syngkli. I Khun Beles Kling, Jemrit Kling, Jemtit Kling. Ki tymmen basan ba nyngkong jong ka balang i dei i Late Tymmen Basan Joel Kumdet. Bad ki tymmen basan kiba mynta, kynthup ïa i Tymmen Basan Harry Syiem, Tymmen Basan Jros Malai. Ka history jong ka jingdon jong ka ïingmane. Ha ka jingtei ka ïingmane ha kane ka sngi pynkyntang ïingmane ka 6 tarik November 2022, ka Balang Pres Mawlieng naduh ba la seng ïa ka ha ka 1 tarik bnai ba ar, 1941 haduh 2022, ki la don haduh saw tylli ki ïingmane kiba la dep ban shna. Ha kaba sdang nyngkong eh, ki para bangeit ki shu pynlong ïa ka jingïaseng tang hapoh ki longïing Khristan. Namar ym pat lah ban shna ïa ki ïingmane, te kumta ka balang ka la wad ïa ka lad ka lynti kumno ban ïoh ïa ka ïingmane ban pynlong ïa ka jingïaseng. Kumta ki la ïa mih nong ban shna tang da u siej bad ban tap tang da u phlang. Bad kane ka ïingmane ka la ai ïa ka jingshakri tang ha ki khyndiat snem. Kaba ar, katkum ka jingroi jingpar jong ki para bangeit hapoh ka balang, kumta la sngewdonkam ban shna noh da kawei pat ka ïingmane kaba ar. Ïa kane ka ïingmane kaba ar la shna da ki lyntang bad tap da ki tin, bad ka dei kaba heh bad kaba kham bha ha ka jinglong jong ka. Kaba lai, ïa kane ka ïingmane kaba lai la shna namar ba ka la rim bad ka la jot, te kumta ki para bangeit ki la rai ban tei noh da kaba kham bha bad da ka jingïasnoh kti lang jong baroh ki para bangeit hapoh ka balang ki la lah ban shna ïa kane ka ïingmane. Kaba saw, da ka jingïaid jong ka por hadien pat ki para bangeit ki la sngewdonkam ban ïoh da kaba thymmai. Te kumta baroh ki bangeit hapoh ka balang ki la shim ïa ka rai ban shna da kaba thymmai. La sdang ban shna ïa kane ka ïingmane kaba thymmai naduh u snem 2015 haduh 2022. Bad da ka jingïasnoh kti lang bad da ka jingai kylluid mynsiem jong baroh ki para bangeit bad da ka jingkyrshan lang ha ki bynta baroh, la lah ban pyndep ïa kane ka ïingmane U Trai. Ïa kane ka ïingmane la tei ha ka jinglut kaba 24 lak 58 hajar 123 tyngka. Ki jingtreikam jong ka balang. Ka Balang U Khrist Mawlieng naduh ba la thung ïa ka kum ka balang kaba pura, ka don katto katne ki kam kiba ka la ïaksai tyngeh ban pynkhraw ïa ka gospel U Trai. Bad dei da ka jingïalam jong U Trai ïa ki tymmen basan, ïa ki rangbah, ba ki la lah ban pynmih ïa ki soh kiba thiang. Bad kita ki long ki balang kiba la seng thymmai. Kaba nyngkong, ka Balang U Khrist Langphadur ha ka snem 1975. Ba ar, ka Balang U Khrist Umrang ha ka snem 1980. Ka balang ka la ïoh ruh ïa ki khun samla kiba long ki nongtrei ïa ka kam ka jong U Blei, Evangelist Master Roland Khyndai. Ki nongkitkam kiba mynta jong ka balang, 2021 haduh 2024. Chairman, Tymmen Basan Jros Malai, Tymmen Basan Harry Syiem, Secretary, Master Jas Sakra, Treasurer, Master Dorbor Khyndai. Ki dkhot komiti balang, Master Jarles Tran, Master Kas Syiem, Master Francis Khyndai, Master Kes Syngkli, Master Ripul Khyndai, Master Roland Khyndai, Master Boris Malai, Master Phila Sakra, Master Munstar Syngkli, Master Devotion Tran. Ki jingshakri kiba kynja mynsiem, ki jingïaseng. Ki don lai tylli: ka jingïaseng paidbah, ka jingïaseng ki kynthei, ka jingïaseng ki samla, bad ka don ruh ka Sunday School. Bad ki nonghikai ki long i Miss Banishan Tymung, ki nongïarap Mister Roland Khyndai, Mister Boris Malai, bad Mister F Khyndai. Ka jingdon jong ki longïing bad ki bangeit hapoh ka balang ki long kumne. Ki longïing ki don 46 ïing, ki shynrang ki don 131 ngut, ki kynthei ki don 139 ngut, total ki don 270 ngut. Kumta, ka Balang Khrist, katkum ka record kaba ngi ïoh, ka dei kawei ka balang kaba la sdang nyngkong eh ha ka them Ri Bhoi baroh kawei, ka dei hangne ha ka Balang Khrist Mawlieh. Bad kane ka Balang Khrist Mawlieh ka la ïaid mynta la 81 tylli ki snem ha ka jingïaid lynti ka jong ka. Kumta da ka jingïalam ka jong U Blei ngi la lah ïa kaban shna bad pyndep ïa kane ka ïing mane kaba khraw ka jong U Blei. Ïa U Blei long ka burom ïa ki kam kiba khraw kiba u la leh. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.